Utrai udon ringkat bat pi. Kajing pulih naga gospel berkuat kat kemulukas. Agar kepor uji sulong halagi sendran. Endon kidak kisien hakasngi baru benai bagi kelur. Mereka pertai kandon hakajing leng mensim. Jong kijai ben riu naga jing tieng bat naga jing kerhu kaduriau bat kijing at pelung kibriu kin sayap ler naga jing tieng bagi jing siir ya kata kaban saja halor ka pertei nama yagi bor jong ki beneng en sapen ki wen nang ta kin sayu iu kunu briu bawan haulo dagabor berkeburam kebakrau haba kini ki deban stang bancia to sengau sngain batu sengau kemen namar ke jing suspa jongpi kalajan Henry to syarai ledi bayo kidonu jongpi isya bankia ha ka babam lalot bada kejing di buai, bada kejing kuslai, jong kani kejing bad berkata kesengi kan lap kendit ipi, kum kejing riam. Naba kan wan telep haki briu barok setelah keperdei. Namar kata, tu syarai berbor, batu duai, ba pinyo jingklain, ban light na kini ki barok ki ban sajia bat ban yeng hakmat jong ukun ubriu ka gospel jong utrai haki por jong kajing tam haga bau jisu udon haga jing duai jing uak per kat semani ya ga ba udon bun ki gentin ki bau deban ong yaki kam tam ki apostol la tip bakis yaki minute yaki kenta la minus gentin ki ba ong yi apostol ki ba yo thia haga ta por wang tu syarai batu duai kenang ba pinam hap aga jing pensyoy aga gospel ke pemanta ke sengiru jisu uang kumcu ingi namar kata tu syarai berbor batu duai ba pinyo aga jing klain ban light na kini ki baro ki ban sajia ban yeng hakamat jong ukun ubriu Shisha ke jing ko jongi ngidon kam ban long alert lada pidi ban lejing lej ki ong wat thia namar lada pithia ka jia ka accident phim la ban ya dai ledi namar ba phi yo thia ba kani kala jia yang aru doni mak hadu mentah kani ka salang mat jonga abau driver ulai tenra e kalum ngangathia adin bala mit palat Rei kaduk hadwai lahap kabeniat bat la hapsur hang ni lai sai ak silemat ti lada ka jing jungi ka dei ka jing jong ka jing syot thia jing ong ba ken sting ba ki kim melei compare ngatrai kita ki dei ki lenti jong suit ban pen bu teng uksoi non nak we pat ki lenti han rei pen bu teng ngidon ni ki long ying long sem jengi ki bampat penbait ya ka syong ha ka syomhan te ki ong ngisa penbait no akani ka Christmas den rei ki syam dau o namar kumta to ngisa penbait no por Paskha te wan por Paskha ro gidon ki dau red ki bom sok hawe ki ong namar bakum ni ka bahang ngisa penbait no Christmas ban wan pan
Christmas Pasca klempoi she dealing tactics kabau suit te khumingi pi kamlele kadon kawe jirwa jong we u kaitor khasi jungiru ya kabanga condemn ke tu ke jirwai namar belai one going 10 coming kamlele lemlele shat khna jingi ki shat ke tu jirwai ki ro ke tu ke jirwai te ngatrai nge perkat ba wat ki jirwai ru ki la ban long ki atiar jong jiban kraw yu ksui mo katu ko ke jirwai hotel California kada ke jirwai yu katu ke jirwai ksui tu haba ki ong no ong ba to let's say you can check in at any time but now you can never check out na pila rong pim la asyuban mi kawe na kikentin yu ke jirwai ko umta kita work ti bam don hak pertei bala bantem kumatem katuga jirwai ya ka jing tem ya kitar henry manu ba ibor tu nang tem ru de kusui ba tu nang ruai kata ka jing manik sui ba pila ban rong henry pimla asyuk ban mi te ka jing em jungi ru bun sin ki jing melien basneu ngi don ngi jenjar ban mi na ka jing melien basneu ba jisu la kren sai kadar man ta kaski ya kita jim laburi matrai jisu la yo i lepai ke jing long jongi bar khot bar ke jing long ke perthei ba ke ke ban kata ade jing te mrau jung sui pudan kami ke ka bam ka di ka kiat bar ke bagi tian ke sentur ke jongi sui pudan kami kata ngitian ayu ngitian ukwai ngitian uduma ngitian ke jadi perbuat ba ke khoi ni ba ke lai phujai bat kakiat bat kiwe di ngitian keleng mdai tang sentur haki khmat ru ngitian i penrung ya ke badon ha media ki jing auria ki balai pujat haki film bal pujat i penrung khmat ji haka skorung ngitian be ngi sngap ki jing lorni ke jing ya tu hanas neu ke sentur ke penmi nang ta ti ngitian bat ke bami nang ta ngitip ke Jisu li lepa ya ke jing pat jing praju ki long jing long sem ke jengi nak adau jung kakiat ke ba pen long ingi menta ban ki long long sem jengi le phile mana kane bang le ikar khuyeng semalki laban ong ba chi mar si teng ki nong semalki kim don kepasyu don taka kebi bergi kun bat ka we ka isu ban kong maki ai padar duai lem bangin yo ying kitrai ki ong subhami no namar ba ngidei ban snai ki ying jungi duai lem kidon kami ka shelter dikumno ki la ban yo ying kumno ki la ban wai ki ying ka bakhamba abatang ka kami ka lei ban trei ka lei ban kata bagi kun ki apa ying teng ka set ka khang talai ki kun ying le ka bu chene chatai balei wan ki ne ki kun ki ba lese laban ong ba kim laban loket chenu pa udon lane la udon ru umju ia umju sumar bat balai urang ba jengi ule kumne hatu kam dei kata ka jimbelien ka basniu ka bau jisu ai warning to syarai lede yo kido dot jompi ki syaban kia ha ka babam lalot bat ha ka jingbu ai bat ha ka jing kuslai jong ka ne ka jing em hi ni syaban kia sisya kum ki yeng yesem shimet haka ji de haka imlang ka salang jungi syai ngin yai ngatrai ngidon kamman le sya ka ktien ke jom ublei so tan hari ka sam ka pangila ruai mene sam ka bar pusan ged khot ka bakat ar ki bak ko ngu yo trai ki sahikai na u ya galanti baki dei banjit Kiba ko ngo yo try kisah hikai na ya kalanti bagi dai bancit ngakwa baka koyar kan ruai biang ngi ketukan khot ke bakadu sung bah koyar ya ngin ruai biang ketukan khot bakadu news pa way ngin pai biang bangin ong heladi bagi di ban ko ngo yo try bangin sa hikai na ya kalanti bagi dai bancit news pa way kadu khot ke ba kadu ya kad khot bangin ruai kadu mene
Kadai ka ba khat lai khat wei khat sao. Kadai khot ka ba khat ar khat sao. Ya kalian ti jong ming ruai biang. Ngin shim ka antipon ka ba ar, antipon ka ba ar. Kami ka jing long rit jong na. I jing shi dong jong na. Sheptin you try again. On he kai galenti aki day manje. Ken yo im ka jing so gom jong ki ken pa. Kadai kaba kadai sengi utrai ada ben kebenengkong ke khot ya weringi bangin long giba syarai bagi baduai bagini ben pai syublai ban kaang naga ben dagi pop kisang jengi bad bau blai uni kai ngi ya kalenti bagini ben jit bagini ben ko nguyu bad unsa hikai ngi kalenti ben jit ladengim ko nguyu ngi ya lakai jong kamon klempep ublay ju le boringi ju patan cha chebu ang tu ublay khot i jingi kamon jingi kadai ban ko ngu iktin chu ublay ula khot ya ki prophet ko manglia sgau na kajing pule ka banengkong kini ki prophet ki kren jingi sepang kata kajing suk anda wan utau mesaya utrai anda wan utau thiet jong jesse leni uta bagi ong ni penat bahok makan sai nak bentau David ke kebencia kata kepor Jeremia Ukraini kata Isaiah lele Ukrain bun sini kata abawan utau mesaya ke kebencia dogi sengi ya ke Juda ansap laim bade ke Jerusalem kasa syong suk syong shingain berkani kasa long ke kerteng ke balan khot yaka utrai ulong ka hok jongi pi ya ke Jerusalem salong kalong ke bahok ya ke jingim jongi salong ke jingim hok ging ke sam jongi ke sanyau kalong ke bahok ka imlang ka salang jongi ke badot ka sensyar ke hok ngikwa ya kata ngikwa ya ke hok ngikwa ya ka jusuk ngikwa ai ke sisya de lo ong ni bahwa wanuta ke ke bencia ka hok ngin sakamai ka hok kanu gini getien ke bakajat ben riu jengi don mo kamai ka hok tip kur tip kha ini kelong ke jim tha ke jong ublei nam tai jengi bangin ya ka lenti ka hok la khot la weringi bangin ai ka hok jeng ki wei ka hok jegi khun ka hok jong katengah ka hok jong tengah om dei ban pendu no ka hok jono jono ki ong tin paren de rights wat ka constitution jengi ka bu khnang ya ka ni ka constitution ka ain nak benta ka hok jong bar khoi ibapan khenyi constitution ki sa tian bishar ki sa khot ha ka yin bishar wat ban kum thang ka lama juri India ro ngatrai kata te la ban ong bah kai jinglong balang jengi
ya kalama jong kajing hikai jong jisu ngila tangkat no sin syu dak ban ken ya kini ki hukum jong ngim chimla ai ka hok ka bedai hok dan rei ngidei ban sedang mentaka sengi bangin long ki bayai hok ki bayim hok ki bonom syakta bonom syakte merau kini ki barok kadno ngas ngusi ya bang perkat bagi kun jengi ki bedang rit ba na makadau jong ka online class kila don mobile kila laban yo lud barcode ke badon po mobile hamdam ki pornography bat kini ki film auria lai pujai ki barit ukso jula stang mate merau yang i om dei tang kiat ya ki bahe kan teru don ki badi kiat rei abagi wan ban yeng ban panjing yarap nang nepo parish ikirang ba ngamju aisyu na marba ngatip hi katu ka kalakiat baik te yaki kan teru ngahapusiar mentana mar ngasyem badonap teng jukiru kiba wan panang ni rakun henre jaka ban tit jing bamikun jitit kiat eladi hi te kani kalong ke ba jah ka imlang ka salang jengi ka kiat kene ki bor jong su Ukraine bapen kam ya ki berkhoi batek merawingi lengba ki film bat lengba ki jing auria blai pujat ki jimelin basniu tingi depan duai jur ho blai pelaj ngi sisa bat ka wei ka jing khot jing kaang jing ka por advent kedai Maranatha, come Lord Jesus. Ale Tuhan Immanuel, one to one try. Ngatry ngi deban kaangjam hagani por adben. Man lau wei khot jaga balang ud kaangjam. Kayeng kesem kan kaangjam. Ka imlang sanglang jengi ka paris jengi kan kaangjam. Maranatha, come Lord Jesus. Ngi lajan yap jelop kumbala ong hi dau Petrus. Rap try. Try usa shim ika kti bon sa ong am wating bon klan ge jing jing pi dia pedeng ge jing i shibon ki pasau dong jing i ya kita ge jing bom sultanat gi tebba ki ba ko ngo eu try ki sahikai na ya galanti bagi de banjir samar posan de khot khat ar kan mau kan ni le chi ying lap nu bodom klet kan ni ki ba ko ngo eu try kisah hikai na ya kalenti bagi day banjit. Jar ki bakermen na utray, kisah obor thamai, kisah stay tap niang kum ki bukni, badal day ki day ban mare kinom tachu. Yesaya sau peu lai puwei. Ngi kermen na utray, ngim day ki badu si kermen, ngi sau dong ki bom dabha, rengi yang legit bagi dong penkerpangi ledi. In perkerpang iladi bangim sya baka jing dum kan tap lup yangi mereka jing sya jung Chris basakha hangi por Christmas kan long ke jing kemen ke jungi Pakistan bi ye ngide berlong ki kun Kristan ki bakmen mano bawan hangi mane ki ba penat ki basusi don ere ke jing baklapi kemen no syania ba jau belai IT ba jau belai namar la khot la weringi sisya bangin long ki kun Kristan ki ba yo snautu ya kan ni kajing ai ke bakar pang ke bau belayu ayangi kumbal ong ha kajing pulih ke baar manta kesngi Paulus apostol uang ha Kristan je Tesalonika do try un penlong ipi banang roy banang slay ha kajing ya iwe pat but ya baro kibriu tikuma mangingi ipi kenang ba un pen klanyi ki do nut jong pi ba kin long ki ba biang haka jing khui dak mat jung ublei baru pa jingi haka jing wan jung trai jingi u Jesus Christ lembat ki ru khui ki jung u te shisha ni dei ban nang slei haka ta ka jing i jung ublei hi habang idon ka jing i jung ublei ngim ting re ublei u i denga ngalaban ha pa ka pop nregan yang biang ublei u ma benga namaru i denga ngaru nga i je u hi kani ka de ban long ka jing kut jing mo jing menta ban kang show blay Immanuel ali shong sa bat ngi
pelat yangi bad yarap yangi bangin kiar na kejing sneu lada kejing bam lane kejing ke bakta yangi kalau te merau yangi ngideon pelat hagi ni sngi ngalai cepo ni grims namaru para jenga udon kanser te u doktor Caleb bang tu badai in charge ya ka kanser department long padar ya lap haki mane jong pi bagi bre kula syate merau ki kasi ki yap klam naka kanser namar ka eating habits jong ki naka dau jong kejing bam kwai palat kejing di secret di rumah palat kejing bam koini jing bam rumah palat ya lap doni para junga para kan thei badon hajan ang pias ngeu namar ka itai dei bam kwai ong wat nom sange tan nalapang iyo to para junga klebep la sange andrei stulet ba sange mo te wadam sange tang nalapang mentah sange tinga try ki berkhoi kadai kumta mungkin long adgar ngide ban long control ngimde ban syate merau bad ba ngide ban long mangi ki kenrat hagaji im jungi omdei ki we par ki bona syabar tu blei unia rap yangi rengkat ber Yesu ngin salah ban job rengkat ber blei ngin salah ban job lada blei don hakaliang janga manu ban persya inga ong pol ngala yaki baro hauta ubasyan bor yanga eniro Yesus Kristus